Kublai bi baro ki parlok sai sen pat ha gane ga video ngi pe ha be de ba kini ki khubor like kam sngam ha ba adin ba pila de ban pe ye gane ga video la da pila biang ka qualification subha ban apply no na ga ban tai kini ki post de kani ka vacancy post ka de ha po India Post Payment Banks mo lani IPPB but tarik ke pila ban apply nak bentai kini ki pus kan de na du ka shitarik benai ba khatwei arjar opsan hadu ka shitarik benai ba khat arjar opsan te fidang don sa kumba shitaye uye ban apply nak bentai kini ki pus de snguba ki ba bid ki ba biang ka qualification subha ban apply nak bentai ki pus namar ki don ka ba posting hapo me khlayaru but nak bentai ki jingtip ba benia subha ban page lengba ka link ka bangan sebu hapo ka description box ke jonga pule benia pule detail liga tu but nagbenta ban apply ya ke ni ke pusru ya ban apply lengba ka online mode sngap ha ke pus yu kata nagbenta ke pus ke ban kong ke de assistant manager mo ke pus ban kong ke de assistant manager kadon hadu chis pa shipo tuli ki pus but ke jingsu hangne ke pay level 7 but karta ka ba phila ban apply kan de na du karta ka ba arpho hadu laipo san snem ma nang ta nakabenta ka pus ka ba ar ka ba de jong ki junior associate ka total number pus ka don hadu chis pa khandai nang ta ka pay level hangne kan de la ne ka jingsiu kan de ka level 4 level 5 but level 6 karta ka ba phila ban apply kan de ka age arpho hadu laipo arsnem ma nang ta ka total number of posts hangne lada khailang baro ar kata ka de jongki assistant manager ba junior associate kadon hadu lais pa khandai chili ki post but ka qualification ma ka qualification ka ba phila ban apply nang ta ki post jong ka assistant ba junior associate kan de ki graduation lani kino kino ki candidates ki bla pendep ya ka graduate lani degree bangila ban tip hagini si ti pla ban apply na umta ite ki post selection procedure ki le no ki based on merit list mo based on merit list kata marks obtained in the graduation ka syongkat kum ki marks ki ba pio haga graduation ki sajid na ka banta ba pin ayo bantrai ha ki department mo kata jong ki assistant ba junior associate apo ka India Post Payment Banks te kino kino ki candidates ki ba pass bha ki ba score bha but ki ba one shakmat ki phila ban apply namar la tikana bai ba phinyo bai na ka banta ba phinrung ha ke te ka post but ka application fee hangne ka don mo ka application fee ka de hinews pa san pho non refundable numla shisin ba phila siu ya ka ne news pa san pho numpon phai shu ra te sumha ban page bha le bha lada phi kwa ban apply sa siu lada phim kwa ban apply ngonong ye phi phya banda pusiar mo namar ba phinum yo shu chisin ba phila de siu nangta ka don ka place of posting hapo me khlaya ka wei ke de hapo cleariat but ka wei ke de hapo nong po but ka number of post hangne ka don tang mar mar ka wei mo hapo cleariat ka don ka wei ka post ban hanong po ru ka don ka wei ka post kata na ka bantai kineki assistant manager but ki junior associate te ban tip benia ye kini atli ka post yu te sumba ban page hapo ka notification kabangan sebut po description box nama la batai details sang tu ka place of posting ban idon kam ya ka post ayu ka balait ha clear bat nongpo te tangkatai hak bayade bat kani ka notification ka bamenta lani kani ka khubor light kam de nga ong saisin ya ki parlok ki jonga ki khun samlai ki bla pendep iga graduation lada pidon jumut ban apply nam tai kini ki pus sngupha wat penle no ei namar ki don makanatang koi koi ke pus wat ailat ya ki banavar namar kadi hapok state jongi lada pi ailat ya ki wei kemut kin wan rung wei de ki nata kadang is ong pe hai ki banks lani hai ki ne ki India Post Payment Banks lani hai ki banks ki baper ki don bun da ki nong wei namar blei mangi ki khasi
ni sium sting wala dangi la pendep ya kijing pule beperu ni nempa mentre nata kadau ki wanrung ki wei ki jait buni hopok state ki jongi tena mar kata ngong e pisai sin pala da pila pen biang lut na dong sidong ya kijing pule nang ta ay kijing don kambar khoj ti pila ban apply na ka benta kini ki arteli ki po seru ki ba light hapok clearian bat hanok po tang ta ya ba ya de ban ta kasi stay tune nang ta ki wei pade ki kubor lai kam ki banang mi hagini ki singi banua Bless you.